the pai shakas jela ka jungi bade ngalengo adu bangam labon suto baga ka daw iu ken bagi kentai ya ka TMC ngapain ki nombor ki pai chwa yu brio nang da party hagari kenti ki pai shak party sembo yu brio the resurgence of the granule party magalayaru there is a very strong way for the Congress but lada pimyo kinong yalam kibabiang beriumbur. Kemudian palok sashi sin kepada yang sampai pi sekali one-on-one interview ke jongi bagi report kuat jangka jalami gelaya bet minta kentingi dan bet ni I ba Charles Pingro bi bedai unong yalam jangka Central Congress hang ni hak jala ke jongi baginya kren bet I halor ke di ke jinglong jingman jangka kam san hima sima bat ke kam sin syar kadar hak jala ke jongi di kebelah shibun ba Charles se kapor ke jong pi ke bani kong ba ngang pak ban kli pi kumnu pi I ke ni ke jingkela haga sanyi masima daga jingmi no ajuki langu git khot jong kaliang persyak kata jong sen Congress ban penyeso ila dia bat kaliang sensyar Pi kani ke jingya alisok ki langut no ke sen Congress ke NPP ka ain ke sha di namar kila trai haga jing slow jong ki ngam lawan tip mo namar ka jing slow shimen kila late chika ka seng de angai ya ka jinglet ke dego we himre ka jingthmu ngai ke de ban long bagin trai khamba sho ke nam ta ki ba ki bala jail ki bala krishani ki nam ta ka roi ka pa jo ko sun sibar ka jila ru hi bora ko we tingin ni pay pade ka jingdon jong ki dkhot kaliang persyak mentangi ina ko we ka post ko we pat kidang duna ki dkhot ka kaliang persyak ti kumno pin kena ba minta u leader of opposition ru udai nak parti ka jong pi minta kumno pin kena ba kaliang persyak kalong ka scam ani ka baklan banyatai ki issues ki bakta ka jai penrio ya ka rib ya ka jela ba ka jai penrio nei persyak kaliang persyak persyak kaliang sensya habadi berkani banyatai nya berka yang sinsyar nagabinta ban pentrai kam hok ye ki ain ki kanun nagabinta ka roy ka par jong ka jelahi borokoi nimdan than kam ki numbers ki jingken ban kam idan kam ki nomikmat ki ban pinsngo ye ka jingsngo jong ki halor ki policies jong ka government ka pinmi aman ko por kat kum ka jingdan kam take numbers jingken long numbers mungkin jumbo mara lada ngibun mangi pala dia long sisar tinggal long sisar pada dalam dokam buang ni dia kemudian numbers the quality of the debate should be there tingin dia pai pada syaka jinglong jingman jaka seng TMC haka jala ka jangi hadu kanu ki small scam ba kanong dem jaka TMC hi upai ba priang namar ini pe ka election ka balalan ka badang syudam ngi ba ki pai ba kim jet shu ye kitu ki nong mi khmat ki ban min shwa ki job na seng Congress gata gamla bante namar pi ka TMC ka de ka seng ka ba yeng persya marwai haka khari jungi hi bora ko wai sai ka BJP namar ki kain ba ka policy trekam jo BJP kamlong inclusive kita ka TMC ko persya bara parliament rupniyo maka TMC minta gidan arpuk naingut ki MLA hak Lok Sabha bar khadniyongut ki MP hak Lok Sabha bar hak Rajya Sabha and borobor pdi hak parliament ka ditang party TMC bar raise ki issues persya ka policy trekam juga BJP Henry the pai shakas jela ka chungi bade ngalengo adu bangam labon suto baga ka daw iu ken bagi kentai ya ka TMC Kim kentai ye ki nong mikman mo ye ki brio ye ki nong bami bani le percaya le ban kun ye election ye ki percaya ke parti nam kabaju ja kum ke ding ja re mishwar ngi pe hoy ki bodio brio khamta ma khasi jinda jela jungi abai ki nong bot ki pe chwa yu brio nang da parti hagari kenti ki pe parti sembo yu brio Tharai pida tharai kadin kata kada babun ki dkhot ke jongga TMC ki rem no hakat ko election na kani kum iba George ni uzanet ni dikanchi namar bab ki yan ke TMC na kata kada adu mentang ngamla bersutu te ngori ora ka khasi jentiaru balik ke duna adu kata ka support juga TMC
Ti maybe tharai Mar ha fin bo. pe nakaliang ka ba yaki scheme ba TMC ki ai nam tak bido gusuk ki longkumi ki konsuet la ngapai ka West Bengal ki ti hangi ba di job ko TMC lu nalai da kung joy ini buat la kataru ngamyo I bakan dan ka support Ting dei kren pada halo ke jinglong jingman jo kaseng kongres ni te ba menta sa laingot kilami na kaseng ti kot kong kaji I jong pi na mar pi pila san bha ka ni ka kamba pila don la slam bha ba kaseng kongres ma ti balai tharai ka don ka ni ka jing bam smong hun jong ki dkhot ani ki MLA jong kaseng kongres ban don lang ba ka parti balai ki hap mi no jendat ko ma pi ringkat ba Dr. Mukul Sangma how to snam hadu khat angur pi mi meta sa laingot ti ka ai ka pelong ya pi banya mi no na kaseng kongres but hatu ka dei na ka daw jo ka ideology nani ka dei na ka daw jo nong ya lam jo kaseng na rabi pa ban bagan kren ka jingshisha lese kan pynmong ka to ni ki brio ki badana ka seng ka ideology ka jo ka seng congress kadi ka ideology ko bahatam namta ka jaj brio ko jongi bat ka jela bat ka ri bara ko ye ta ngim laban len ni tang na ideology phim laban kin tio ka party pidon kam ki nongyelam bo ba ki balaban lum ban lang bat ban yalam yaki syakataka parti kaban bani scam nam ta brio te ha congress mentang UI ba kimshim kintieu yaki brio ki badan harseng ki badan ko mon bantri mon subha na gamda kaseng te kata ri jinge te lada unong yalam jo phi lese namta jo phi laban di berwa jadi dang bon bolang lada kim laban accepted kin le kum no bane kim laban ju song sa kum to ti give me no ti in case the shy sni ka AICC ka snow ba ho ngidan kam man kaliang no ya o nong yalam ki ban ra nong yalam no do we ka don em ka chance the constitution jo ka seng congress ko ang sai kida ba ye unong yalam from day one to one phung pidum bu da election na kema ho arjar prane kemdai nia jet ya I balapang la dalam bakla daga thebot president but yenga ruang tu por mar gidan artili post ke dega election lembaga election president but treasurer dengan file ke nomination juga nam tahu gumu treasurer juga parti bat ngala saja tu tamagat kedan ka term ke te kani ke system of nomination kadi tang temporary to ban fill up ya gap jiga jinduna hindrei hawa ar tu ar hausnam ajar apu ari layo kalat banjit takba tebut heri kim simle kata kabalai thai kiliam ta kata dia dengan angguno ngam laban bataya kata hindrei la de men lem ta ngasi ong borobor ki post jong nangilam juga parti antam di benle ke election nomor ubor rem run hun ubor job run hun kinong tebut khamtam le kiru kinong o ngim khamla te le yo siapa dia yang kerbo yo kerbo job jadi dalam film le kumta kin mi gi bon gi daw oh tu la le da kata la yo kata ko post nong sukno lam ti ding ye pe shibu menta ka AICC ka rai ba kan wanra la da ka election lani ka rai ban kiliang no ya unong mi ma ya unong ya lam pi tharai ba congress kala ban revive ma you can revive ko shong mono bon wana ka to ka suki is there any chance ba ki pi din kal ba ki we ki MLA ba me yang ite mlong show menta ngi de ki MLA jonga TMC em long ba phinik phai yang ka congress ka to ngi pe hawa jara ku ta nama ngi te ba ka congress menta kala sedang ban the resurgence of the grand old party hapo hang te hapo hang ni hapo delhi gen ti is there any chance ba la jara ka kadwan phai biang the resurgence of the grand old party Meghalaya, there is a very strong way for the Congress. But let the Pimio Kinong Yalam Kibabiang, put him good.
Ti mentangi ke jing klip khadu mai ba ya phi pinapet menta ya ka rukom long ka sensha ka khadar pade ha ka jing sensha juga NPP phi kum no. Hoi ki dan ki jingduna haniang tai tambah dakaba ngi pisngo na kaliang persya man ki por man la ka por tigange kita ki jingduna kinsa baik ke margide ban barabar sutu ba ka kamram juga parti bora na ka bor lani ki di parti ki bai solang berka MPP mempunyai ningko ngai pidi bu kata jing snow ha muslim ba ni song ha tu shiki bud shakri ubri om ba ki brio ki shakri yangi ada fiat dak tu jing snow jing ayu dengan ngai scam kanun dan kanun luka bentah bak pai bakin o itfnu Malaysia bon ba te palo ka tung le snoi ga jing kren nei ba Charles Pingro phalo ga jing long jing man jong sani masma ga jala ga jingi ring kar ba ka sen shar ga khadar te laki to kin ten ni la poi shabo kot jong ga ni ka one on one interview ga jong ni tat ni le shia byang wat phi ha ka wi pat ka por ku ble phi baro